tnat ka koit ka khiah kaba ïadei bad u COVID-19. Mynta ka sngi 26 tarik u August 2020 haduh 1 baje mynsngi. Ki case kiba thymmai kiba ngi ïoh mynta ka sngi ki long 49. Hapoh East Khasi Hills ki don 32, ar ki dei napoh ki Armed Forces, Paramilitary Forces, 30 ki dei na kiwei kiwei. Ri Bhoi iwei ba dei na kiwei kiwei. East Garo Hills khyndai, kine ruh na kiwei kiwei. West Garo Hills hynñiew, hynriew ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, iwei na kiwei kiwei. Ki case baroh kyllum lang kiba long active haduh mynne ka sngi ki long 1168. Na kine ki 1168, 822 ki don hapoh East Khasi Hills. Bad na kine ki 822, Armed Forces, Paramilitary Forces ki don 287. Kiwei kiwei 535. West Khasi Hills 43. Ri Bhoi 78. Bad na kine ki 78, hynñiew ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces. Bad na kiwei kiwei 71. West Jaintia Hills lai. East Jaintia Hills 12. West Garo Hills 172. Bad na kine ki 172, Armed Forces, Paramilitary Forces 102. Kiwei kiwei 70. South West Garo Hills iwei. South Garo Hills 12. Bad na kine ki 12, 10 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, na kiwei kiwei ar. East Garo Hills 12. North Garo Hills 13. Kiba la recover mynta ka sngi ki long 42. Bad na kine ki 42, hynñiew ki dei napoh East Khasi Hills, kiba dei na category kiwei kiwei. Lai ki dei na South West Garo Hills, kine ruh ki dei na category kiwei kiwei. 32 napoh West Garo Hills. 27 ki dei napoh ki Armed Forces, Paramilitary Forces. San ki dei kiwei kiwei. Bad kiba la recover baroh kyllum lang haduh mynta ka sngi ki long 874. Bad kiba khlad noh kiba ngi ïoh jingtip haduh mynta ka sngi ki long phra.